ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Keseng Ribhoi People's Council ringkat Meghalaya People's Social Organisation namar kajing penslam jangka sorkar ban penmi ik result jangka District Selection Committee Ribhoi District Kelapen benasendan dekat jingya ki dekat basyong kelain mongor haka sau tu dek uleber araja abusau haka mat ke Indo Stadium pudan ha umling kedan. Usamla Jason Lennox Norum, President ke Ribhoi People's Council, habikran mikla pathai kubor la penpau, bakum kaseng kala shim ya kasen jam, ban penlong de kijing ki dak basyong kelain mongor, ringkar ka jingkerpat de barok ke samlawat kam, pedang ab resol ban shim bentalang. Shushu ke noilam kala penpau ba kaseng kala de ban syong ya kran, ba la kendu ru yu chairman ba member secretary ke DSC committee Henry I kumba kate ke jenik kendo kampoi syai ru. Bahaduk mentah empat ya usok kumta kila shimno ya keni kesenjam. Nakaliang jongi artli kiseng balang kiba base na Ribhoi district. Yadap nak jing songkia ban mi syahmat ban keren ban pusngo habidi bat kawin pringki mat ba kaseng kala keren hakini payo berkising ki baladam. Kata kalong habidi bat ka jing bom penlat syuk jong ka sorkar ya ka result jong ka District Selection Committee ya ka baka exam kila perlong nadu arjar arkuai arjar arkuan ngidon naka wei ka jingmut ban penpau lembaga ni ka por pemerintah berkata kalong ba hadin bangila ya kendu ya member secretary podumurom raju asni ngilai kendu yu chairman jong ka DSC kata nadu santri jong ne benai ngilai daka jingtho Ahmad ka office ka jongki ban kentu yaki ba ka result hadu menen ngimyoi ya ka jing proses jong ka kam ya ka jing ya syahmat jong ka kam ban yo sngo ba ki kun semla ki pala tho ya ki juga exam ki por ki pala adab la ki spa ba ki hajar ngot ki kun semla ki lang ki pisah nomor betala arfnem tam laisnem duna iye kajing bom perla bentemi ek result tekum ki kenun sambhalang na them Ribhoi kiba jukran ya kimat ki jing kiba ki kun semla ki ya kendu ngi smokia kabensim ban perkhat ba hakani ka jing hiram jongane ka puse kamtam ka jing kerdu ya ki kam hijab ngi himba ka DSC kali ka win pring ki exam kaba ailat ekikun samla bakin iyo ekikam habaki lat apo jeng district tendai kum galong menne mentah ni yo iba kalawe jeng kikun samla kadon apreng gajing gajing ma kaba crowd nomor ba ngimtip lanu ngin yo ya kata ka exam habangi keren habide bakan ka exam ba ka result DSC kamdei ka batmai kum baki yatip ipai ba dak baburom ki babun ki kenhun sang malang ki ba don po juga district kila ikendu ya ki chairman member secretary nakawi ko por sya ko pat Henry habang ibudin dengan ka kam ni yo i kumbagi ya keren ni ka ju iskaju bat kabakut kadai tang ha ka jingtho ha chairman lanu member secretary joka take committee ka bagi kedau te hadin bangi la ya puson kum kaseng ngila sngudai ban mi syahmat mi syamadan ban penbore ka sorkar bahkan pelait no ya ketika result but hakani ka jing kendu ka baladap lembaga jing tho ngela kedo tak basyai baki lain department hapo jong ka district kin submit no ya ketika roster but ka DSC kan yo ban pelait no ya ka result ha ubnai balai lada di baki lain department kila ban submit ya ka roster ha ubnai ubaar
Dikatakan dia jingnya keren. Sak kawiru ngikan mau syai, ya ka jingnya keren. Haka jingnya kendu baladap. Ba kadon ka jingnya keren ka ba nakaliang jong kaseng nyel abu da ka jing dawa hakmat jong ka diisi. Ba kani ka jing leng kamdi tang jong ki candidate. Ki kimi ki pa ki kanhun seng halang baper ki kanhun. Apo jong ka distrik ki leng ki pisah namar ba kim tip na ka e daw tenrai ba ka slem benmi ka result. But kalau penkaya ki babun ki kom perkhan kidon ki bakran bunjat ki pemikiran te namar bangi nyimyo ya ka official statement ban shushim ya ka jingkran ki babun balak ngim sngodei but dei halor kata kan urem hakatu ka jingtho ka baladam ngila di manang tu ba ka bor penya district naka DSC ucaman ngila dawa Ahmad Chung ba ude ban appoint ya iwe spokesperson ban brief ban batai ya kipai ba jong ka district ban ya thu ya kadau kai kadau bat hai kita kijingwit kiba ngimla shu ban pemi ya kan result what hadin lies nem duna ten rei what apring kajing ajing mut akitu kipor ya kaba ucaman upedian bat ula airu ya kajing penting ba ngan sa thung iwi i spokesperson bai na ya kajing pensyai wong bakata ka kajing mut ka bahatam te bat nyur ngis ngo bakalong positif bat nyipediang ya ka ba ka komite gitu ki por bai kendu ka pediang kita kajing ajing mut ngingi kemen ngidang mut bakan long kum tak bala ikran hen be peuse hadu menin mene kat mangidang ikran ru ngakarai nyimpat syum layo kino ki update habide bat ketika kam te dei na kata nakaliang juga sing ka Riboy People's Council berka MPS or Riboy District Bemen Swing ngila shim dakarai ban mi no syamadan shisndon ban penbori ka sorkar bahkan pemir kita result bat kata karai jungi kelong ba nyen ya syong daka sit in demonstration ane kata jingi syong kelan mungor kaman sedang nadu sauterik hagapor katwe beje men step hangti haplau jongka indoor stadium halat DC office kani ka bangi keren menta abanya syong kelan mungor kamdei naka benta jongka seng kamdei nam taka interest ka jingba jimiat jomi hadai ya kani purely naka bukhit bensim ni address namar bangi smokia ya ki kun samai ki jomi banah po jing district bar kam tambe ka jela borok away kai ka bangi mut ban kentu long ba kani ka por ka benta ka long ba hagani ka sauterik kum ka seng ngi kmi ulti ba ki candidate dak ba burom dak mesim juga jing suret ki candidate kani kadi namta jongpi ki kimi ki pa kani kadi namta kalawe jongki kun ki jongpi ki henmen ki para ki nong ilam naga district kadi ka jing kentu ka barit ba ale ngini asno tilang hakadi ka south khanang ba ka sorkar kan dasngap mat kan da burom ya ka jing sno jongi ki kenhun ki badon hapo jongka district ki ba persyang ban pensngu ya ka nakawi ka por syakawi pat ya ki jingi jongi samla pule ki jongi hadin bekila adab ya ke graduation hadin bekila adab ya ki degree ba per sumusi ban tip baki syong haying bat haka bakat du ka penbor ki ban wat lok ban ye syong kurim ban sedang no ya ka yin namar ba ki sngu ba kalawi jongki kamdon jingkermen teda kata ka mesim juga jing sngu khia ni kentu ya ki candidates ki ba apply ya ketika exam ki batho ketika exam ki kimi ki pa ki jongki ki nongelam badong burom naka district ke jongi nadu ki nongelam juga Riboy Darbar ka sunjuk jongki rongpak shnong ka sunjuk jongki seng samla ki seng long kemi bat kiwi ki kenhun sang balang dak ba burom nyim kular bakum ka seng ngin ai kata ke result henry rengkat lang daka jinge trelang daka jinge krisyan iwe ngangit scam ngim artatin ban keren ya kan ya bala tade bangi long ka we ka sorkar ka hapan sngap namar kan ya kadi bangi keren nak menta ka hok ka baki kidi ban yo we bangi la tho ya ka exam ngidi hok ban yo ka result kamdi ka bat mai bat kam long phla bi dawai kan ya tengi kentu ya ka DSC hapo ka jinglam jung chairman kat bangi pat poi hadu ka si sauterik ka bamut la piyo snow long ba kini kilat patai kubur snow ba shimkia namar bangi habangi mi syamadan ngimi namar bangi don shu kilat ngimi syamadan banyaki namar bangi snow bakam don shu ka jaka bangin pen snow hari kani kamdi ka bangi ngijet nyila jit shwa ya kami banyakran dena kata kata nadu santarik jong ne bunai nyila lik bani kendo yaki hari ngim namar bangi myo i ya ka result ngim yo i ya ka jingmi jong so lembah ka jingkran dena kata kata nyi hap shimpat ka rai ngim tip
kata ka jingmi jongi katika sauterik kan long hakan ogar komen ngilong positif namar bagi ngi skam ba ublei unum ino yangi mar kai ka bangi keren nagam ta ka hok jongki kun samla jonga jela ba jonga district kam tame. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center